Uba medba lingdo Presiden ke United Democratic Party UDP, but Menteri Berikmi ia ketenat boarding ke Sorkar Jela. Hakas ngilek on tap ia ke medbasa Dr. Ricky A.J. Singkon, kata haka arpuai terik rempang arajar arpun riu. Ulapan pau ba kejing klat no Dr. Ricky, kalong kejing do nong ke bakrau ia ke Jela. Habakran sikilat pathai kubor uba medba uloong, bau Dr. Ricky udon kejing long ke basida, bar kejing mut jing perkat ke babeng, bat kumta kalong kejing do nong ke bakrau. Kajing kelat no yung Dr. Ricky A.J. Singkon UMP dan buram jong ka state ke jongi na ka selong parliamentary seat kalalong kajing du ka bakrau ha kawai na ki ta ki jing du ka sowan ong ka ha ka bai dei bat ka jinglong jong brio shwa ka banekong ka bangai I ba udon ya ka jingmut jing parkhat ka bakoi bat ka babe udon ru ya ka jingmut jukat ha ka jinglong brio ka balong sida bat ka balong bet kata kalong gawe ka jingdu ka bakrau ka henre ka nong pada ka jingmen toy ya ki babon balang ban yo ya ka jing hikai na uni urang ba ubala sajet kat UMP aba kum kino yalam ki pe kum kini ki jinglong snow bangi ki pai pa makin nong susnong ni de ya ka ban bot itu kum kini pat kum joro ya ki para no yalam ki ba don ha ka senchar khadal jong kini ka ba menta bat ya ka ban sawan ro kum joro ni yo I ya ka jing job chung I ha ka election MP ka baladap kum UMP wat ha ka MLA election ku ba ila contest hawar jar arpulai na musning konstitusi im chimlala banyo ka jingjom ndre ha ka ni ka jingjom ka ba I layo ha ka jing ikun MP arjar apusal kalong ke ba ki pai ba ki la ai ya ka jing kersan ka pura ban support I ba inyo ya ka jingjom ban ha ka ju ko por ban ai ya kata ka ka jing kmilenti ka jongki ka baki pai ba ki don kam bat ki ang no tenre ke baro ka bang soban ong ba kapor sistem kandai banai kala kudok wat lada ka jinglong MP bala sajet kade do sansnem tenre watang siteng jong kataru nasional ya kawan poi tenre sistem kandai banai kala long ke jing hikai ha ka jinglong mengelam ke ba ni kwilinti ba ki babon lokum kini ni dei ya ka bangin ya wan chakma ha ka bai dei pat ka jing trekam mungkin ong sunshar jong ka jela ka jongi bala ka bi ju pra koi ngam da dei u bri u ya jan bat I Dr. Ricky hoi na shu itu kumto haru neng ayo lat pat ai ku blei I ka si hadir kat kudesti yo ya ka jing job kum MP dei ngam sim da tip ki mat ki ba I product ha ka jing im jong I na ka banta ban ai ka ta jing sakri na ka banta ka state ka jongi dei ki ba ngaso gon ong hang me ka ba ngalapan pau mene ka long ba ka jing long jong ubrio kata kalau ko badeng kong ka ba so ban ong namar ha ka jing yete ka kam don sibon ki jing kular ka kum ki nong sensar ngi jo ai barbor kular ki ba nakapor sa kapor andre ka ban kong so kalong ba ki brio ki di bandon ya ki sanya pi kum ki ngalam ka ba pin hab ban pen I pin hab ban pen pau ha kata ka jing kren pat ha ka kam ki jungki ha ka jing long kum ki ngalam kata kalau ko ban kong ka bang so ban ong ba kum ki ngalam lada labet ker kom perkat perdan lada bet ke jumlah perkat lada long sida lada long sisur ki kam ki jam ki la bot la ka bot hi bat ki la ya ka ya hi ye kita ki palong ka jing mentoi na ka benta ki pai ba bat state hi kum jo ba ko Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bhak, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Rak Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.